Da gajing thwet klem shong that ki pulit ya kinong de drugs. Saha kemiet jong han nyau tarik unai luar arajar arpuar ki pulit kli oban kem mesangut ki breu ke bakai drugs na kaleng kenong ba Shillong. Badi gini breu le okem na dhan kiti Shillong. Na kowe ke jaka kebadan hatrai jong kejingking yat kejat adhan kiti hajan kalat bandrong sha Woodland Hospital. Ki pulit kilakem ki laingut kinong de drugs bakentup ya weu khasi bad arngut ki bamde ki khasi. Ya gini ke belas akam na tip kerteng kemu polling star David nong siaj uban nagashnong maulai nong pathau. Hau kolal thado nagajala Manipur bat kathang gaboy thado na madan rting Shillong. Ha gajing talasi ya kamet jangki bat kapla bagi pendankam ki pulit kli okurup yo drugs heroin ubalasong hekilai telig synduk sabon ubaget saupuway point iway program. Ryngkat bat kapisa balai pusan hajar ars pa anyop hutengka sau teligi mobile phone bat ka skuti ke bampat don yau registration number. Kam haneng jong ni kejaka hadhan ketihi. Ha kejaka pening kali ki pulit kli okem se kewe ke breu ko bamdai ka khasi kebelatip kertengum gajasi lal sangzwal. Kabana kejela Manipur Ryngkat badu drugs ubalasong hakikat artlik senduk sabon ubakit chispa saupuhnyo point arsan gram. Nalor drugs leo kurup ru ikpisa basan pun reu hajar tengka. Ha gejing toket igini ke basha akem uwei ni ki breu ubalasha akem mulai tu ke hotel ke busa. Badak jenglet kenra hakakam rasa akan ke hotel ki pulit ke layo kurup syuk sakapisa bahnyo pulai hajar san spa san pau tengka. Man kasni ki officers bat ka team jungi ANTF is kasils ngiju kenra bat apo mtau bnai ni la yo bun ba ki success lemba ke jeng yarap ki breu ki pajba ba ai khobor yangi ai information bat ka jing trace tam jong ka ANTF bat ka is kasils bro kawi ti menta tayo kalong ka ba success ba menching ngi na yo shibon ba te menero ngi yo shibon ba ki kini ki heroin bat ki we ki drugs ti ngindang continue bat ngin kanede ka long ka jing ya khun ka bajur ba jong ka is castles bat ka thong jong is castle police ba ngide ban rad deng khong ki jing snew jong new drug ngar kani kla ta shibon ki khna ki students ki school dropouts bat ki kimi ki ba haknik ba Shillong sa Shillong ni nujar baki sansnamen shwa bat mentahi lai per baklabang ni lam ni ba gadon ka jingkio te ka jingkio ko cherkai bagi so ba drugs long easily available because ki borders long ki brief lapan cross nang ki border nang tai na Burma te ni bo khamtam e heroin nang ki nak posh ko por te kadang jingma khamtam e samla kita di kibun hi lekting na ki pep school no kim kwa ban tengshu ka jingpuli jingki nang ta pade ki ngap ki parlok pade ki bam lese ka jinglong jingman ki kamlong ne ki langop lupa ki balangop lupa ki jing di drugs te kalong ta kan briu body hi hadin ko lanung dia te kadang roi kan ta kayo drugs te bon ki ngap ta hi babun man ta ki lawan chakmat om kumun tra hi bo kibriu ki dang dot ngi tiang ban wan chakmat ban wat ban long pisa ki satar e ban soi ni kat rim ta pat da ka jing panapat ba da ka jing long awareness programs man ki chaka ki shnong ki thau ki school mungkin islam trekam e ki islam jing puli ki wat ki school ba e universities colleges e la pelong awareness kala era ba sibun di bon kinong kap shnong ki sengan thai ki lawan chakmat banirap ni tang menen hi gan shong ipi tang menen ni ka case menen bagi yo kurup drugs sibun hadu shispa new program e but hang taru kadon ka kidan lai benta ju gi jaka bagi le rate benta but kadon gi jaka ru bakham dan gun police henrei yo inspector ji jong ka anti narcotics don bon yarap iwe i longkumi te iwan yarap bakata ka brio ka accuse kali kanai henrei to pulit long police rang bla ban bat ti wan yarap hi sung tho hi ban kamera pinu nujar ba man shwa hi la se sansnam posnam shwa dan hi bo kwa ban wani rap wan chakpan hi bo kanu no kampulit hi andre hakani ka kanti hi sutanat ban ong ba baro hi kilaya wat ki seng samla ro kilai wan chakpan ban rap ni te kani kalong ka success ka information kadang midang kadang to chu information bat ni sku tho ba mla mani trai maroi don kam ye trai lang baro hi ban rat khong kani jing sni ram lang salang okay sa kawairu ba mta la shimkhia na DGP sa jongi la shimkhia plat ban radeng khong ki jing sneu jong ka drugs te DG sir u ya kleng jong ka panta jong ka Shillong u awareness program po sentiments shakui ki college ki shnong ro la pun ba ka awareness program
kijing shimkia jong DGP so but barkhoi ki officers nakardau ngi is kasilus ngi inang trai khamba shisho ban rading khong ki jisnu ban ngi yo shisho mar mata ki kamal ong tan specificity bon ki paiba ki lawan shikman ban yirap ki pulit ban ai ka kubo lengba ka jintrai lang ki paiba ngi la ban yo kem shisho ban rading khong ki jisnu jang drugs kamtam po Shillong city. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.